Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam takasngi. Banyada ya kahok jungginong di madan hasor bat ban penbet ye ki kam di jingdi hasurong. Ka Sarkar India kalathau ya ka an jungginong di madan hasurong. Ka jingyada ya ka jingim bat ka jing penbet ya ka jingdi madan hasurok. Arhajarak hatsau. Kani ka an ka batha ya manna ka jela banthau ya ki town vending committee ban itho bat ban penrung kerteng. Kinong di jingdi hasurok. Bat ban penyepher ya ki jaka di jingdi bat ki jaka bamdei bandi jingdi karkum katika an lathau ya ka town vending committee TVC house nem arhajar arfuar ya kani ka TVC lapanya do CEO ka Shillong Municipal Board SMB bat kentup ya ki nong mi khman na ka office deputy commissioner katanat pulit kitanat sarkar ki board ki nong sanchar nong commission jingpen kre ya ka jingim hasor jong ka jela bar kiseng jong ginong di jingdi ka TVC kala pelong ye kishpau teli ki jingyalang ban ye kran ye ki jing e ki biadei ba ka jingdi hasurang ban penbet ye ka rukam jurim ban ithu ye ki nong di madan ki badei hong ka jela kala thau ye ka scheme Meghalaya Street Vendors ka jingyada ka jingim ba ka jingpenyat ye ki nong di madan house nem arhajar arpulai ka scheme ka ai ye ki nong rim na ka bentaban ithu ye ki jaka di jingdi bat karukam lapentip yaki. Kapen biang ru ye karukam ai ye ki certificate of vending COV sha kinong di madan ki badei hong. Lapelong ye ka jingjurip haki arpu artli ki jaka hapneng ubnai naiwing arhajar arpulai bat ubnai jimang arhajar arpsau kat kum ki kendon bala ai haka scheme. Kini ki locality ki kentup ya kini ki jaka harum. Kendailan Assembly Bering Dhankiti Fire Brigade Surok GS Governor Yau Maulong Laban Jail Road Lachmia Laj Umkra Fire Brigade Lumbishat Sngi Malki Motpran Polo Kualip Lapati Sosun Wa Thabru Bat Kapung Words Haka PIL MLH CO 10011392021 Kabadangshan Kaying Bishar Badan Buram Jangkajala Meghalaya Kalapatha ya katanat penroy sar banthau ya ka komiti ka bakentum ya ki board sanshar barban ithu ya ki jaka di jingdi na ka benta kinong di madan hasurang hadien kani on ipor life house ngi ya kinong di jingdi ban pen kenria jaka hadien baladep ai ya ki certificate katkum ka scheme ka town vending committee TVC kadang ya kran bed pat ka seng joginong di marbam mar kadang shim ya kawai pakawai ka senjam man pentikna bakani ka jingpen kenria jaka kanlong ka berhenti la ka plan di jing di hasurang bala menjur anbu ha ka jaka pait ba shen